ka thupa trilingkot hakaktin khasi ka benta ka ba arphusau ya ka ba ngila ai kerteng kat badang im ngan om syong thai kat badang im ngan om syong thai banwat ye jing shisha jing dum kari ngan yeng ban mai ka hok ka don hangta kamin simbriu ban shudu hapor siteng senya kiriu dukhi ba isher khai kim tip kasang kama telingen yang klembit saipan ban im ka jaj benriu kaktien ban kren kabas subthan ringkat kikam ngin kiu khau puot ngin day ngin yang rasong kamper ladei banyap yala kahok banyo kalong ngidon nong yaram ringti uknam sashi simpat lada ngidei bankim ngintur persya yaki lalat dalai lei nginonti ban im kajaj om ban syabeng lawe kan pertuhi hatu kadei namanu keng ban yada lagari